U MLA kanongpo uba Meral Bonds mentakasngi ula pelat pajba ya ke program kablatif kumka New Youth Empowerment Initiative The Inspire and Inform Project kabane kumba arbana EA. Hakani kasngi nalor U MLA layadon langru Managing Director ke El Elyon Institute Usain Kupar Singkli lembat katu ke nengut kiri urangba jongkathan. Yakani ke program bansaindur yaki kun samla badru banyarap penpriang yaka kubor syapang ka jingma baka jingshir kay jong udrox ka jingsyong ka kena la shimkia da U MLA kanongpo hakaba ula IT part syaka El Elyon Institute ka wey na ka shlem ay jinghikai ka bedon hanongpo ban penyat yakate ka program. Uba Meral Bon ula ongru bakane ka jingtmu jong kum unong mikmat kan pen kubor yaki kun samla dakaba pen kre yaki ban lum yaki jingtip ki badon kam kenang bakin la ban lebha haki examen bakin yakun naka benta ka wat kam wat jam bat haka juk kapor kan pen klain ru yaka jingmut jing perkhat jongki bakin nang ban shim yakarai naka benta ka lawe jongki. Toh hakane ka por naka liang ka jonga kumu MLA jong kanong po constituency aga jingya sendan lang jong kili kiri orang ba dan sekalian ka mon jonga nang ta sekalian ka diang ka jonga jong pa San Kupar budi kum director jong ka El Elyon Institute aga jingya linti kum unong mikmat daga jingya selok lang bat kiri orang ba kilong kumi ikun samla apo ka dong ka than riboy ba kanong po si bro ko ngi syam bat ngi lab ba la don kam bakan don kini ki kenja kos ki bakan terpang ban ai ji kai na kam ta ki kun sam lagi jongi komno bakin pen kre ilade ha ki exam ki prepare la ne ki recruitment prepare ki ba sarkar ka ju pelong na ko sa ko kala bande ke district level kala bande ka state level ru nomor kata kumbunong mikmat na temri boy bat na ka nong po constituency ni berasi ngi khot ya kaneka press briefing na ka banta ban pentip ba syaki kun samla jong ka nong po constituency hi borok ko we na ka banta kitu ki bedon ka mensim ban ye shim banta haki recruitment dan ki exam prepare kadon kaneka program ka ba ngila persang bat pen kre na kaliang jonga bat ka tim ga jongi ka bengidon apo ka nong po konsi bro ko wi naga jing seran lang jong kiri orang ba ki long ke bi samla kaneka project ka bangi bu kerteng naga benta ga jing mentoy jong ki kun samla ga jongi ka baong inspired and inform naga benta village education and youth empowerment naga benta komno ban yarap ban penkre di kun samla ga jongi tenta ka daw ngilaya kut lengba daga jing kershan nagaliang jong ki skim prepare ke mengaku mu MLA ngadan kabag sarkar ka ai sengi ki MLA ya gini ki jengrap ki skim lengba daga gini ki jengrap iyo ban fund ban ya ki jinglut ki jing sep kala abde ki resource person kala abde ki jing rekam ke badan ha ga jing tre rengkat bat ka El Elyon Institute ka ba nikmat ai ba San Kupar Singkli badan lang ahli lemag institute ke jong i ka bala jutre ki kam ki bade skill development ke bade ki kam po jong ka ne ka dong ba thang ke jong jadi halor ka ni ngisngo ban apil bat ban yawer ya ki kun samla apo jong ka konsi ke jong i baro ko we ba hagini kisngi shen nadu shibit anela shine ki social media lani ki online yin sa tersang ban ai publicity ha ka ba ki kun samla kin wan ban enroll yin de bat bahagani kurs kabadon kumbala konomno ngin sedang mentau benai Oktober lagi atho trik seneng lamnomno ngile anu perkut hapo hachwa jong Christmas la konomno kan long kumba arbanai steng lane hapo lai benai haga bakindon kumba khatsan tili session ki bakentup ya ki topik la kumno kum general knowledge and current affairs lagi logical reasoning and problem solving nang lagi general mathematics ke English comprehension, general science, nang ta ka topik ka wede bat ka Meghalaya police exam pattern bat ki tips, nang ta ka staff selection commission of 7 district selection committee exam overview, nang ta ka wede bat ka geography, history, general awareness,
nang ta ki topik halor Indian polity constitution, nang ta ke topik halor economics and social issues, nang ta kini kiwi ki bak hamdan kam gum ki English language skills, ki revision, ki mock test bat kum ta te. Bat halor kini ki topik ki bapher kindon ki resource person ki bangila penbet kat bala na gabanta keneka program. Bat ka itu ki badon ka mensim kin wan sakmat ban enroll ban ngisutu kindon shibun ki ban kwa ban isim banta. Hagane ka perthai ka bukum kani ka bangidang yale kat bala ban compete ki exam bapher ki recruitment laga di DSC laga di kam police la bande ki corporation la ni board ru kumju. Ini tak kadau nilai selok bat ki resource person ru ya kini ki bawan barok kandon ya kenja test ha ka sedang ha ka ba ngin sajit la kumno saupo do san phung maksimum kalong san phung khnang ngin yo ya ka quality teaching ke jingkai ka ba piang ka ban badrin yang bagi ni ki session ke bengi ngin sabu. Jadi tak kadau kandon ke kenja test apa nak kalian jom institute ke Elelion institute kemudian ke agreement ke bengi ngilaya tek ngaku mu emeli hakaba kin sa penlong maki ya kini kin sa jit ya kini ki samla ki manlong eligible namar ba kan yang isibun ha bangi kwa ban yo ki quality ki candidate ki badon ki quality ladangin hikai de ki spa de hajar ngun nginam la tingi ha ban select ya kini ki kenhun jong kini ki basa select ha bakin sayo ya kini ka jinghikai haka rukom kaba bit kaba biang isutu kani kadi kesin ko manengkong ko bakum unong mikmat bat kini ki rorong ba ki biya senran ki bangi persang banle le sekin don subun ki jingduna dekat bala ngini le ban address ya kani kamut ban ong ba barok ki baca salek ni nla ban yo kamlut ke kamdon ga garanti ko bung kata andre ke kamram jongi jong aku MLA kalong ban bedin lenti ban peni lenti ban yarap ban hikai ban puni ke jingking no bukin prepare lede haki exam bat recruitment prepare te kita gede kapat ka banungkong ha ka bagane ka session kan salong hang ni hanong po hi kin spen bet institute ha ka bai ba sain tupar in sakran ka to ni halor kan ni bat ka benda ka baar halor kan ni ka program ka bangi ngidon inspired and inform kalong na ka benta bangin late shakishna kani kan long ka session ka balong one day session be ha ka bangin late nyila select hang ni kidon kumba shipotli ki center la ni ki jaka kum ganuksa kani ki program ka bisisngi ka bangin le kala bandai halor ka career guidance kala bandai halor ka drug abuse kala bandai halor ka early marriage kala bandai halor ka unemployment opportunity kala bandai halor ka national education policy kala bandai halor ka CUET kala bandai halor kinu ki program ki bakongsan bakum ki kun samla ka juk mentag dan kamban tip digini ki location ki bangila persang bapan kere kalong kawai kan long hanong po kawai kan long homden kawai kan long ha marman kawai kan long ha maulong kawai kan long ha marngar kawai kan long hom saunongbri kawai kan long ha umling kawai kan long ha po pahambir kawai kan long ha pamsim ban hari boy college kani kini kidi kisnong kiba ini yo banlek kani kan ka one day session ha bagi resource person nges penbet ha ka jing trilang kala bandai bat ki seng samla jong tu kecaka kala bandai bat kinu ki NGO dan civil society ha ka ba na kaliang jong Elelion institute kin se trilang bat ki bakin yo ban ai kene ka awareness lane ka career guidance na ga banta jong ki kun samla ki badon ha ki tu ki dong lane ki bom somla yo kalat ban wan ha kene ka course ka session ka bangin pelong hanung po ha ka bangin sajit la ko no sau pau do san thungot mo kadon ka lentiro ka ba ngin persang ban le ha ki tu di location inumla kamlong ka basuk bangin de kaman la ka snong ka hi genre kat ka bangi don ka jingrap ka fon ka badon long bana kaliang jong ka MLA ru meni le kat bala ban penbit penbiang ha kini di location di bangla dep ban pensngo pi ha ka bede ba hari boy college ha ganin mar ba ki student hang ni gidi na keleng jong ka hari boy ka jongi hang ni yo alat ban yarap ban ai ki jing tip kat bangila ha ka bede ba kiwi de ki student ki bran ha po ban ka college bakan long ka jingarap na ka banta ka jongki ru de kita gidi jing persang ke ba ngi don ha kani ka por na kaliang jong aku MLA alor kani ka project ka bangi don inspired and inform village education and youth empowerment
kaba nadu tangsi yo pendapat ba kaba nadu shibit na sai kesni ka El Elyon Institute nompo kaba ngila don ka agreement kin shim ya kebenta kumno ban implement ya kene ka project kaba ngi don daga jing seran lang jong kini ki riurang ba ki don asenda harangkat bani bat kata ka de jing lam khamat alor jong kini ki ka phang kaba ngi kwa ban pensngo long ba jong pi ban ngi scam bagane ki jing persang ka barit agane ka pot kan long jing arab nam dagi kun samla ge jungi ki ba persang na kam taban apply ya ki kam ba phero ge